Shibun ki samla khasi bat garu ki lalum patba hamot pran ha kasi balang ha karali patba labala penlong da ka Confederation of Meghalaya Social Organizations ban penpau ya ka jingyatli bat ka chatbinriu achik ha garu hills. Kinong shimbenta ha karali ki lara plakat bat perta slogan persha ya ka jingwan rung to ki briu na bari khamtam na Bangladesh bat ki ladawa badai ban yada ya kendau ka hok bat ka jingyadai jong ki trai jela. Kani ka jingyalang patba kawan pedeng ka jingya kulmar ka padangshen hakitan Pulbari Rajabala bat Chibinang ha West Garo Hills kabalami hadian ka jingya persha ya ka jingya shimbenta jong ki non-tribal ha ka election jong ka Garo Hills Autonomous District Council lani GHADC. Hakajuk kapor shibun kidukan ha kendailat bat modpran kilakang kerdep katu katni kilakang da kabamon snopha man kershan ya karali bat katu katni ru hadian ka jingkhot jong ki kenhun seng phalang. Ki pulit ru kilapen klan ya ka jingyada ha katei kathan. Kinong yalam na kiseng baper kentup ya ka nyon trap integrated territorial organization ka nyo trap youth council lani HYC ka Jaintia National Council bat ka kun nyo trap National Awakening Movement kilawan bat shimbenta ha katei karali patba. Chairman ka Confederation of Meghalaya Social Organizations uba Roy Kupar Senrem habakren hakarali ulong bagani ka jingyalang patba ka peni ya ka jingyatali jong ka jatbenriu henyo trap bat ka jatbenriu achik ban yakhun persha ya ka jingwan rungtu. Ula kintu ya ka sorkar jela bakan shimkia ban lap ban penkendria no ya ki briu ki basuba long ki nongwan rungtu knang ban yada ya ka khendau ka culture bat ka hok jong ki trai jela. Uba Roy Kupar Senrem ula keno ru ba ka vote bank politics kabalayat pun snem kalawanra jingya pher bat jing eno ben ya kitrash nong hagi benta basyakta. Presiden ka Jaintia National Council uba sambor mi lengdo ulong bakani karali kadai kasur jingya teli jong baro ki jat penriu trai jela ki kasi ki Jaintia bat ki garu ban nyakhun persha ya ki jingma ki bala ban kta ya ka jela jong kalawai jong ki. Haka jingkren jong uba Roy Kupar Senrem ula keno ru bakarai jong ka sorkar ban pensangye shipor ya ka election GHADC kala ban long tang kebuj san hima sima ban penjam ya ka jingbitar jong ki patba. Ula kata ru ya menteri rangba ka jella ukonrat ke sangma da ka baong ba ka jingsngu jong ka jat penriu achik kala ban kata ya ka lawai san hima sima jong u lada omla ban penbet ya kini kimat. Shu ula keno ru ya MDC barim jong ka GHADC uba Sofior Rahman halor ka jingpa Kubor persha kabong bakitan Pulbari Rajabala bat Chibinang kidai jong ki Bengali bat ulamaham persha ikinu ki jing persang ban penting ya kitrai jela. Uba Roy Kupar Senrem ula penkut da kabong ba ka jela Meghalaya kadai ka jela jong ki jat penriu achik bat nyo trap bat omdei jong kinu ki nongwan rungtu nabari.